Ba haei i pa jong phi? Haei i pa jong phi? Phi tip i pa jong phi don haei? Ym tip. I mut ban kren dei. I da leh kumta i kren. Mut, mut. Pala beit marwei marwei. Te nga kwah ïohsngew ïa sur jong phi ba haei i pa jong phi. Ta, ta. Te nga shu kwah ban, haba i ïaid i long kumtu ne. Te nga shu naduh mynne ba nga ïohi ïa phi. Katno nga ktah ka mynsiem, dei na kata ka daw ngam kwah ba ngan ban shu ong ban shu ha lynti syngkien kumtu ban ïakren te. Nga shu ong khnang ïa phi ba ka bha ban leit ha ïing. Namar haba ngi ïohi ïa kiba kum kine ngin ym lah ba ngin shu kun tang ha lade lane ngin shu sngap. Te ngi donkam ban pyntip lem ha kiwei khnang ba kiwei ruh lehse ki lah ban noh jingïarap kum ma khyndiat khynsoi duh katno ka long ka jingmyntoi ma. Namar nga lehse lah ban sumar ïa ine i khunlung. Hynrei na ka liang jong nga nga ïathuh hok ïa phi ba ngam lah shuh ba ngan sumar ïa ine ba in khiah namta itu jingpangring namar la katno snem phi ong? 12 snem te naduh ba dang kha dei. To. Ka shnong aïu kong kana? Shnong Tdoh Mynshiang, Khyndai Mer Tdoh Mynshiang. Khyndai Mer Tdoh Mynshiang. Khyndai Mer Tdoh Mynshiang. Tdoh Umsiang. Oh, Tdoh Umsiang. Oh. Khyndai Mer Tdoh Mynshiang. To, to, Khyndai Mer Tdoh. Oh, Tdoh Mynshiang. Umsiang. Oh, Umsiang, Tdoh Umsiang. Peit ngi don shane sha shnong Tdoh Umsiang, Sniang, Umsiang. Sha shnong Tdoh Umsiang. Ngi Khyndai Mer, shuwa ban poi sha Mawhati. Te mynta ngi wan peit ïa ine i khunlung i la dei samla ha ka jingshisha tang ba ha ka jingpang khlad lehse ngi lah ban ong. Te i long kumne kumba long lei lei ngan ïoh nang na. Te i long kumne kumba phi ïohi hi. Te ïa kaba kum kine ngi dei ban wad. Te peit i haba i shong ruh i pah beit non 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 kumta kumba phi ïohsngew. Te naduh ba dang kha ne? Naduh dang kha man. Naduh ba dang kha. Dang kha long kha hapoh Langmali, te ïarah sha hapoh Nigrim. Te i sumar te Nigrim, da poi sha ïing da pynda long. Khlem ïa ra te. Te i la katno snem kong haduh mynta? La 12. 12 snem. Te i la 12 snem, hynrei katno ka long ka jingisynei, nangta i long kumno tharai i, im lah kren. Im lah kren. Tu, da te na khut i kmie ong ka deng. Tang kumta me la khut. Lait ban ong ka deng. Ka deng ka kong. Tang kumta me khut. Nang re ong kumno. Te haba u pan ja kumtu u ong kumno, u leh kumno tharai. Ta u ong de mom mom ta teng de la oi bu mat da sngew man ban bam ja. Hoi. Ta te la lum wer. Te lada dei shu kheiñ noh namar i long kumne, lada phi, lada ka ding ka dang meh kumtu shu kheiñ phi ïeh noh marwei ha ïing i leh kumno, im leh ei ei tharai. Ta shu ding mai kumtu da nga ban i ding ri ni ïung. Phi pynlip noh ïa ka ding. Pynlip noh. To shu kheiñ lada phi leit jingleit phi leit trei sha lum sha wah lane sha ei sha ei kumtu phi u leh kumno lada phi ïeh noh marwei ha ïing. Oh, nga ïeh leh ki ïeh marwei mynta de trei de en nongpeit te nga di buh ïing ne. De en nongpeit de long nga. Ban se de nga mynduk te mo. Ha. Ngi hap ban mon. Te nga shu nga set la set ha ïung. Da la wan na ha ïung te da di rung ri man chi kyndong ta te ïa re te de. Da la ïoh em te de ki kha ki ïa tu. Chamadan khati u leh ber ber tu u leh ben sum. U leh kai noh ïa ki khaw ïa ki ei ruh. Te la long kumba nga kylli lor ne. Te kane ka dei ka ïing jong phi ba phi shna hi ne phi shu shong wai? Nga kane ka ïung kane ka nga dei jaka i mei. Shu kane dei mynta nga ïoh shna hi ïoh na. Skim. Phi ïoh skim. Ka skim aïu, skim IAY ne ka skim? Ka skim ïa to nga dei ka tah ïong tharai. Ai ba phi tip de ma. Te na bynta jong ine i khun nga mut ba ngan kylli phi, phi la pynrung lehse ba namar ka sorkar nga i ïa kine kiba don jingduna dkhot met kumto ka ai bai bam 500 ne 5000 shi bnai kumto nga sngew. Te phi la ïoh ei ei jingïarap trai kaba kum kita? Ki ïoh, ki ong na 4500. 4500 shi bnai. Tang tip re ni shi bnai snem nga tang muda de di sei nto de bon du en de kata. Kam don, ka don da katno ei ei. Tip da peit khai nga de shi snem mat kumta hi trai en. U ong poi ki. 5000 shi snem. Saw ni. Oh, nga pyrkhat shi bnai. Shi snem pynbiri kat bunga di di di. Te lada i dei por ba i khih, por ba i ring kumto i lem no i sei tyrkhon ne i long no? U long beit kumne man. Tang ba da la ring tu ang kalon la kalon beit. I kalon la kalon. I kyrthat ne shu thiah beit jar? I kyrthat. I kyrthat beit tu ki long kyrthat beit tu ni long la eh khat kini ti jar de. I da lep tai lem no i surut bniat de kumta. I kyrthat bniat de. Teng teng la ka shrai mat u lem no no re. Wi le bynta. Da jek to la jong. Te u khlem leh ei ei ïa ki baroh da dei por ba rwin kumto. U da la ïa pyndam te u khim te u ñiet ni. U tan te u ñiet. Te i kpa jong ni khun i trei aïu? Ba phet ni kpa ni phan Shillong ba ïa khynnah ni mynta. Oh, ba phet. Ha, du dang kha ba i. Oh, phi ong dei na ka jingleh bom ti bru ti blei to kpa trai ba i khun i sa hiar, rai bi long pop kumne lehse ngi lah ban ong mo. Namar ki ktien tymmen ki shait ong kumto ba lada leh bom ti bru ti blei ka kmie lane kpa ruh, ka shait wan tu pap te ki khun. Te lehse ka lah ban ong kumta ruh, katno ka long ka jingisynei. Ïa ka doh ka snam la jong lehse u lah ban ih noh kumta te. Tang ba ngin ong kumno phi namar ki bru ki don ha la ki jong ki jong ki mynsiem hi. Te u dei ba na ei trai. Nangtai la Umtengling la ïa sah mynchwa tip re mynta re ki leh sah chano ki ïarap tai se. Te wan peit ne wan peit u khun? Wan peit re, haduh bu kha man la i wan peit re. Haduh mynta ruh pat ïohi u khun la jong. To te la dei ban pyni noh hangne kein phi mynta ba un ïohi na YouTube channel. Trai u na peit, adei i khun jong nga trai long ba ti bru ti blei lehse u lah ban ong kumta. Ba te um bna pat dei i khun la jong ba u don jingduna. Tip ne ym tip? Bna. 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 Te mynta phi ong phi la don lok da uwei pat. Long phim. Long phi la ïoh khun na ita ruh. Te la duh ei noh. Te mynta phi don tang ine iwei. Te i dei ba trei aïu trai ita? Bylla katba ïoh. Te to tang ba nga shu ban ai jingïaroh namta ki bor sorkar ba ki la ïoh, ki la lah ban pynïoh ïa phi ïa kane ka ïing kaba kumne kumba ngi ïohi mynta. Hooid, wat la da ka dei ka ïing soptin iba tang shiliang lehse ngi lah ban ong, lane iba tang shi kamra, ar kamra bad kamra thiah dei. Te ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw ba ngi shu ban ong ba ka sorkar ka la leh ïa kaei kaei kaba bha na pdeng kiba bha tam, namta kiba duk kiba rai toi, na ka bynta kiba shem lanot. Te wat la da i long khyndiat lane i long shibun ruh, kam dei ka kam kaba suk lehse ba ngin shu ïoh shibun shi shynïoh namar sa tang uta uba ïoh ka jingkyrkhu ba pynhap U Blei ka mana na bneng trai ngi lah ban ong ïoh shibun hynrei. Hynrei wat la i long iba khyndiat ruh ka long ka jingkyrkhu. Te na bynta jong ine i khun phi la pyrshang ban wad dawai ne? Nga la dawai ne nga haduh ba nang don i pa, i kein i pa. Ta de la ïa pyrshang wad beit ha poh Shillong le la wad dawai beit to. Ta la ong la phah sha Guwahati shu jynjar em don rit ka ïa la di. Te haba im lait kren kumne lane ban ïaid ïa la ne. Te i shrut bniat katta katta ba ka ïaid bniat kim lut ki bniat Baroh shi sngi shi sngi u leh kumta. Leh kumta te u leh nga oi long. Ba phi ïohi ne em ïa ngi, phi ïohi ne em? Ïohi ne em ïohi? Kumban churkhei. Te ki khma ruh, ki khma ruh um ïohi dei phi ong. Te paralok mynta ngi don hangne ha shnong Khyndai Mer Tdong Myrsiang. Khyndai Mer Tdong Myrsiang. To ngi don hangne Khyndai Mer Tdong Myrsiang. Umsiang. Oh, Tdong Umsiang. Kaba sngewkmen ïa ka dei shnong jong ngi kong. Ha. Te ngi wan peit ïa ine i khun iba long kumne, phi i u shad khlem sangeh, u kyriat bniat khlem sangeh, nangta ryngkat ka ring, ryngkat ka bym lait ban kren, nangta ki khma ruh um da ïohi. Peit i long beit kumto. I shong ruh i shong khlaiñ mongor beit kum khar kaia. Te ngim shu nang ban budur ei shuh haba ngi ïohi. Ha ka jingshisha nga khlem poi pyrkhat ba ngan ïakynduh ïa ine i khynnah samla ngi lah ban ong mar i la 12 snem. Ngi khlem poi pyrkhat, ha ka jingshisha nga leit peit ïa kiwei kiwei. Tang ba haba nga ïohi ba kum kine pat de ngam lah khlem da ïaid lynti lane ban leit jngoh lang. Wat la da nga shu ïakynduh tang ha lynti ruh, hynrei haba ngi ïakynduh ïa kiba kum kine hi, ka donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin kner lem ki jingïarap, la ki long khyndiat khynsoit. Hynrei ka long ka jingkyrkhu, ngim dei ba ngin put ronsing lane ngin put turoi lane ngin wad burom na u briew, hynrei ka long ka jingwad burom na U Blei. Namar ka ktien jong U Blei ruh ka ong kumta, lehse ngi la minot ha iba khyndiat, U Blei un ai ka nong kaba kham palat ha kata ka por kaba U Blei un siew ka bainong ïa uwei pa kawei. Te nga khlem poi pyrkhat ba ngan ïakynduh, hynrei ka long ka jingkyrkhu lehse lane ka long ka jingmyntoi ïa nga ruh ba nga ïakynduh ïa ine i khynnah iba long, iba don ka jingduna. Ki khmat ruh um ïohi, nangta ban ïaid ruh hap btin. Sa kawei ruh um lait ban kren, nangta ryngkat ba u pang ring, nangta i briew ha jingshisha i la dei ban long i samla lehse lane u khynraw kumba ong. Nga phi ong khynraw ne phi ong kumno? Hynrei pat de ha ka jingshitom, ha ka jingjynjar jong i, i long kumne ba i long mynta, i kum khunlung uba tang kumba 7 snem i, i trai. Katne. Te katno ka long ka jingsngew sangsot, ka jingsngew snei. Nalor ba i long kumne, i long duna, hynrei sa kpa ba pynkha pynpun ruh ïa ka doh ka snam la jong u la ïehnoh shiteng lynti ngi lah ban ong. Naduh ba dang ha kpoh dei u la ïehnoh phi ong. Naduh ba dang ha kpoh. U khlem ap haduh ban na kha ruh. Ne u ap haduh ban na kha. Tate, lehse ngi lah ban ong, ngi lah ban kynnoh ba ka dei na ka pop jong kpa lehse u lah ban, haba u nud ban ïehnoh ïa la ka doh ka snam la jong. U la dei ban sngewsynei lane u la dei ban isynei ha ka jingshisha. Te to kam pher. U Blei u riewsumar namar U Blei u wad ïa kiba kum kine. Kiba kum kine kin leit ha khmat jong U Blei. Phi namar kim tip ïa kaei kaei. Lane kim ïohi ïa kaei kaei ngi lah ban ong. Ha ka pyrthei ngi lah ban don jingduna. Hynrei ha bneng ngi ïalong mar kajuh ka ktien U Blei ka ong ïa ngi. Ba lada ngi dohkoh, lane lada ngi matlah, lane ngi kyllut, lane ngi duna ha kano kano bynta, lane ngim lait kren, hynrei ha khmat jong U Blei ngi ïalong mar kajuh, lane lada ngi duk, lane lada ngi riewspah ruh, lada ngi heh, lane ngi rit ruh, ngi long kumjuh hi ha khmat jong U Blei. Te ngi kyrmen ba shisien ka sngi, ine i khynnah barit in sa ïohi ïa ka jingshai kaba da kumwei pat. Lane ka jingsuk kaba ym don thylliej ban ïathuh, lane ym don thylliej ban batai, tang uta uba la poi sha kata ka jaka kaba U Blei u pynkhreh. Na kata jong ngi, kata ka dei ka jingsuk bymjukut. In sa ïohi bad un sa ïoh ïa ka jingshadkmen kaba bymjukut lehse ngi lah ban ong. Namar mynta i long kumne. I long lyngngai ha ka jingbymtip briew lane ka jingbymtip ïa kaei kaei ruh. Hooid lada i thngan i shu ong kumno phi ong? Mom mom. Te haba i thngan, haba i pan jah ruh i shu ong mom mom. Te ban ïam i nang. I lah ban ïam. Hooid to. Ban ïam te baroh khoit ki kham lah. Hynrei rkhie, rkhie ne ym rkhie? Rkhie. U nang ba rkhie. Te ïa kaba kum kine U Blei ruh u wad, u wad ïa kita kiba duna, lane u wad ïa kita kiba don hapdeng jong ka jingkordit, kiba don hapdeng jong ka jingpang, lane kiba don hapdeng jong ka jingduna, ha baroh ki liang ngi lah ban ong. Ban kren tam ïa kata ruh namar kam dei ka por ba ngin kren na ka ktien ka jong U Blei. Te ngam da sngew ïahap than, lehse ki lah ban ong ba u pynlong kam kai ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei nga khlem thmu ba nga dei kumta. Hynrei ïa ka ktien ka jong U Blei ngi lah ban ong ba ngi lah ban buh ha ka jabieng kumba katto katne katba ngi lah ei. Hynrei ban kren lut ïa baroh khoit te ka shem jynjar hi namar ngi hap ban peit na ka ktien ka jong U Blei. Ïa kiwei kiwei ki jait kot lehse ngi lah ban ong ba ngi lah ban kynmaw lyndet lane ngi lah ban thep lut ha ka jabieng ba kan peit na shiliang shiliang. Hynrei ka ktien jong U Blei ka long ba ngi hap ban pule ïa kajuh shi kajuh naduh mynhyndai haduh mynta ruh. Te kong, nga sngew ban ong ïa phi khublei shibun ba nga ïakynduh ïa phi mynta te kum i jingai jingïarap sngewbha jong nga phi lah ban pdiang. Khublei shibun namar ka pisa nga lah ban ong ba kam da dei than haduh kata ba kan kren briew. Ngim dei ban kren briew da ka pisa hynrei i long tang kum i jingïarap sngewsynei jong nga namar ha ka jingshisha naduh ba sdang ne COVID-19 kumba ki ong lane coronavirus naduh itu i por 2020 nga la pyrshang katba nga la ei ba ngan noh jingïarap ïa uwei pa kawei kiba don hapdeng ki jingkyrduh bam nga mut ban ong. Lane kiba donkam jingïarap. Nga la pyrshang ïa da i bor i barit baria jong nga tang ba kumba ong ka ktien jong U Blei wat shah ba ka kamon kan kner ai, wat ai ba ka kadiang ruh kan tip lang ïa kata. Nga khlem long haba nga lap ka ktien jong U Blei ka batai kumta te. Nga khlem put turoi lane nga khlem put ronseng lane nga khlem pyni ïano ïano hynrei balei mynta nga sdang ban put turoi, nga khlem mut ba ngan put turoi lane ba ngan put ronseng ïa ki jingai sngewbha jong nga ïano ïano ruh hynrei ka jingthmu ka long ba kito kiba don hapdeng ki jingeh, kito kiba don hapdeng ki jingjynjar, kito kiba don hapdeng ki jingkhuslai, kito kiba don hapdeng ki jingsngewsih, kito kiba don hapdeng ki jingduh jingkyrmen lane kito kiba don hapdeng ki jingpang jingshitom te ma ki ruh kin khot nga kloi lan ba ngan leit ban wad ïa kiba kum kita. Kata ka dei ka jingthmu bad ka jingmut bad ka jingkwah jong nga. Nga khlem mut ba ngan put turoi lane ba ngan ong ba nga kner lane nga ai da ka kamon ka kadiang ruh kan tip lang. Nga khlem mut ba ngan leh kumta hynrei khnang ba kiwei kiwei ruh kin tip lang. Namar lada ngan shu ngan leh kumba nga shait leh baroh shi lynter lehse nga lah ban ong ba ym don ba tip, ym don ba bna, ym don ba ïohi, ym don ba ïohsngew te kito kiba don hapdeng ki jingeh pat de ki shu kyrhuh tang ha lade hi kumba ine i khynnah mynta i kyrhuh ñiam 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 ryngkat ka khriat bniat. Ym don ba tip, ym don ba ïohi. Hynrei shim ma phi ruh ïa kane ka lad ne kabu kaba nga tyrwa phi da kaba phi lah ban phone ïa nga ine i nambar 8787336933. Ngan ong biang sa shisien. 8787336933. Kita ki nambar kaba phi lah ban phone ïa nga ha kano kano ka por ruh. Lane ngan ai biang sa wei ruh phi lah ban thoh, 6033330251. Ngan repeat sa shisien. 6033330251. Kita ki dei ki nambar kaba phi lah ban ïoh lada phi phone ha kano kano ka por ruh. Kaba nga khlem ong hooid nga shait pyntip ïa phi. Lehse lada don kito kiba la ïohi ha kine ki video ba nga la upload kham shuwa. Nga la shait ong ba nga trei san sngi shi taïew. Kata ka long lai sngi sha Sohra, ar sngi sha Nongstoiñ. Bad shi sngi nga wad ïa kiba shem jynjar, ïa kiba shem lanot, ïa kiba don hapdeng ki jingpang, ïa kito kibym lah shuh ban khie na jingthiah, bad ïa kiba don jingduna rukom rukom kumba ine i khynnah samla ba don mynta hangne khmat jong ngi, ïakynduh ïa kiba kum kata. Kata ka dei ka jingkwah jong nga. Bad ka sngi kaba lehse ngi lah ban ong U Blei u buh hynñiew tylli ki sngi. Shi sngi, hynriew sngi ba ngin trei. Bad shi sngi ba ngi dei ban shongthait, ban ainguh ïa U Blei. Te hynrei na ka liang jong nga pat de nga khlem shim hynriew sngi, nga shim tang san sngi ba ngan trei. Shi sngi ba ngin ainguh ban wad ïa U Blei, lane ban leit ïa ki jingïaseng lang. Bad shi sngi ba ngan wad ïa kiba jynjar kiba shitom, kiba don hapdeng jong ki jingeh, ki jingkordit kiba har rukom. Te khublei shibun ïa phi kong, trai jong kane ka ïing. Khublei shibun ïa ki paralok ki parajor baroh kiba ïohi kiba ïohsngew. Namar lyngba jong phi ruh nga lah ban ong ba ngi ïoh shibun ki jingkyrkhu bad ki jingmyntoi kiba phin pynphriang lane phi lah ban share lem ha kito kiba don hapdeng ki jingeh, ha kito kiba don hapdeng ki jingjynjar. Nga khlem ong namar kiba suk, nga khlem wad ïa kiba suk. Nga wad ïa kito kiba don hapdeng ki jingeh. Te hooid lada dei kiba suk lane dei kiba ha kano kano rukom ruh nga khlem ong ba nga kyntait ïa kito kiba suk, nga khlem ong kumta, hynrei kaba ngi donkam ban ïarap ka dei namar kiba don hapdeng jong ki jingeh. Kita ki dei ki jing, nga ngeit ba kiba don hapdeng ki jingsuk ruh ki sngewthuh ïa kata ba ngi dei ban kner lem ïa kita kiba don hapdeng ki jingduna lane kiba don hapdeng ki jingshitom lane hapdeng ki jingeh, ki jingkordit kiba rukom. Te khublei shibun ïa baroh khoit kiba ïohsngew, kiba ïohi ïa nga bad kiba support bad ïa baroh phar. Khublei shibun, ngin sa leit noh nangne. Khublei shibun kong, ngin leit noh mo kong. Te phi lah ban pynïeng kong, i long kumno trai haba ïeng? Namar naduh ba wan i kyrhuh hangto hajuh kum ka trok. Oi, lah ban ïeng kumto dei. Te baba, phi lah ban kren, phi nang? Ym nang ban kren. Ba, haei pa jong phi? Haei pa jong phi? Ym tip. Phi khlem tip i pa jong phi haei?